Utrai ubau Blei jongi ulong uwei utrai tumen it ya utrai ubau Blei jong me dalaga do'nut baro bat dalaga mensiam baro bat dalaga bor baro ipedang sngop hai pi baro ki para bengeng shakani ka jing shakri ka jongi yo Blei hakani ka no pai jong ka ni ka sngi nakabanta jong pi ki bala banya don kumni hakani ka yeng ka bakentang bat kum juru nakabanta jong pi ki badon ha ki yeng ki sem ki baya shim bantalang bat ngi hakabakum ka ni ka por ban shakri yo Blei ngi pedang sngop hai pi ha ka kerteng ka ba im ka ba don bor bat ka ba krautam jong utrai bat unong penim uba it jongi u Jesu ngi khot ye pi shekani ka jing shakri ngi duai bo Blei un kurku bat ai ba kani ka jing mani ka jongi u Blei ngin mani da ka donut da ka mansim bat da ka bor baro ngin yaro yu trai da ka bang yarwai lang ka jing roi ka ba shispa nriu pulai ka jing roi ka ba shispa nriu pulai tu yaro jam ko beneng perthei yala ki jing yaro tu sei ban kentius im yu Chris utrai jing yaro jam ngien ai shispa nriu pulai
Nginya sa askor ya ke jing pule naga ktien ka ba khut ke jong Blei. Ka ba phila ban shem naga kitab unong yo thulu pa amos kalenong ka ba phra ka da khat ka ba khat wei hadu ka ba khat saw. Ka kitab unong yo thulu pa amos phra lenong khat wei hadu khat saw. Ki ktien ki ba ong kum nie. Hakmi ki sngi kinwan ong utrai u Blei. Bangan pa ka jingkyrduh hakari. Ka jingkyrduh kpu lemni ka jing sliang ya ka Henrei ka jong ka ba iohsngew ya ki ktien utrai. Bat kin ya shen nakaduriaw siya kaduriaw. Bat na siya tay hadu mingi. Kin ya pet siya ni bat siya way. Banwat ya ka ktien utrai. Ti kinom siyem ya ka. Hakadagasngi kitay sotti babhabriw. Bat kisamla kinyap ler namar kabasliang. Kita kibasmay dakapop ka Samaria. Bat kibaong kadbaim u Blei jongme kodan. Bat kadba kaim karukom Beersheba. Kita ken kelon. Bat kin yengshu lanuru. U Blei unkurku ya gabasya askor ya ktien kabakut jong u nginya duai. Ablei ubaukpa jongi ubahabneng lon kabakut kakerteng ka jongme long ka jingu ka jingero bat ka jingpan kraw yami ablei ubalong mami batang mamihi ublei ubaim ubashisha ubadey ya kabanyo ya ka jingyero ka jingmani ka jingpan kraw ka jingpan don burom long ka jingyo yami ablei namar kinigisngi kipor kibalalet no kibamala sumar kendong yangi iway pa iway badda ka jing isnei jongme ablei melapla yangi kumni banginya lumlang ban mani yami ngis ngau kemen ko kenrat bahapadeng ki jingkala haki ki baro hapadeng ki jingale ki jing bat ki bor ki badon hakapertay melong ublei ubayaine ubam kala ujo menhenen menta bat shabam jukun ublei ubakabor jongme kalong kabakraw ublei ubadap ya kabneng syajrong bat ya kakendau syapo ublei ubasensyar nakut syakut bat ublei ubakaburom baro kalong yame habang imani yame kumni try wadapdeng kijing tolot wadapdeng kijing duna wadapdeng kijing bambit bambiang kibaladang iperkat ban ngiyet ngimlong kibabit watang menperta ya kekerteng jongme henray namar ka jing isnei jongme kabana bam jukut shabam jukut ngila try ya kabanya wanlang kumne
Bandem hapo kislajat jong me. Banong ablay melang ublay jongi. Nginwat yame. Kamansim jongi kastrang bat kasliang yame. Wadapdeng ki jingkyrduh. Wadapdeng ki jingterkon. Wadapdeng ki jing kamansim jongi kawat yame. Bada Blei habang idon ha kabakum ka dekapor ban mani yame. Tu yarap yang itray. Bangila ban mani dekat jinkmen. Bangila ban mani dekat donut baro. Bangila ablay ban penteli ini por. Ban snap ya kay ka ban meme don ya ka ban kren. Lingba jong ka dekat jing syakri. Lingba jung ki jingruai ki bangiruai. Lingba ka Ktien ka bangila iohsngew. Ba lingba ka kubor ka bamime don ban pensawa. Kurku yala ka jong ka balang try. Baka nang Laban ang yat syaprang. Pendap ya ka da ka bor jong me. Baka Laban yeng haki gisngi ki ba Nang penbit penbiang ya ka try. Baka long ka balang ka ba itanat. Kabalang ka ba klemsti. Kabalang ka ba klem jingduna. Kenang bahabakan yeng kemat jome. Kan yeng kum kata. Kan nonglet kurim kabala penkre yaladi. Banya shem bat me. Try kerkui ki kam jong kabaro. Wadapdeng ki jing kanglat. Wadapdeng ki jing Bakan la yakaban pentelun try. Bakan la ablay yakaban pendep. Bahkan la Blei banyu ya ke ka bamekwa ya ka bakakan le bahkan la ban yeng kumta kumbak mela kot ya ka bakakan yeng kan mau ya ka wei pok wei ka rempai yeng kristan hapo jongka penklan ya ki ablay haki jing syakri haki jing mane pendap ya ka wei pok wei ka rempai yeng da ka boru mensim jong me bakin la Blei ban sngew tu ya ke ka baki dei ban le bat bakin yeng kum ki Nongkynrih bat ki nong mani haki gisngi ki ba menta kan mau iki kam jong ka balang baro bakin yat da ka bor jong me hoda Blei kan mau kerpang ya kitu ablay ki badon habdeng ka jing no jong kerta bat ka jing bam klan haki bet jong ki wala ka mensim jong ki kalaban terang ban muan sya ka ying jong me roi namar kini ki ki kanglat Blei ai bagata ka mensim ka ba me kanang rahem hapo jong ki bahaka jaka baki don baki syakri me mensim jong Blei tu pencet bor ya ki hoda Blei don ki badon habdeng ka jing le telot Kia pedeng ke jing le aswai, ha pedeng ke jing syakan oi ha kena ke pertai, kopa tu isnai ya ka ban pen kendo ya ki baki rukin sngew tu ya ka jing don kam jong ka jing mane ya me don ablay ki badang don ha pedeng ke jing sngew syapting kopa namar ki ki bor ki badon ha ka pertai ki badon don ha pedeng ke jing sngew konyo trai ya ka ban wan ban mane ya me ko jisu melong utrai ubal yeng ban ong wat syapting day mga ay bat men kinyo ya ka bakum kata ka mensim jing penslur try bakin la ya ka ban tur ban mane ya me kurku ya ka por baro try angin snow ka bor jong me ay blang in mat ya ka jing kurku ling bakin ka jing mane baro try ki ba mane ya me ha ka sngi ay kin mat ya ka jing kurku na ka jing mane kaburom ngi ay sheme ka kerteng uji sungi duai amen kijing pen banabat kijing pen dab ki kam jong ka balang kajing iseng kentai hakapor arsteng iban pulia bat duai ikong kandida karkongor par iban kran ikong samantha merfet English service hakapor saw buje iban pulia bat duai in long i kong wadesa kriem kajing roi kerpang ni syariza nong lat nong kran SJ thaba la shai kamiet mande kamiet jing duai nam taka non kasi mission ban pulia bat duai in long i mes mebarika karkongor hakas ngiwi miet balang kat pratrik kandon kajing kran ya ke subject ban pulia bat duai kong Esther J rendam ban kran Robert L Dakar
Hakani ka sengi utrai banwan nak benta jong kadong jupi madan Laban bat riat Laban kajing seng kan long hakapor sau beje bat iban keren inong teman besanti harbuli. Tehnen ka sengi ngisok men ban penbenaba ka distrik ka sinod hakajing penbet juga distrik Kelawan ia ka ban penkamti ia i pastor jengi Reverend Wan Kemen Lengdok kum pastor bapura jong ka Balang. Ban ngisok men shibon nak benta kani ka jing pelelat ka jong Blei warah pedeng ka por ka kum kani bat i Reverend Wan Kemen Lengdok benta ilong u pastor u bapura jong ka Balang bat ngi ngait scam ba kijing syakri ka Balang kisanang la baniat renti akipor wan baro kani pat kadi ka jing penbena ka badan kam Mr. Averdin lalu bin sengop haban wan ban bu hakajing duai. Duai. Boleh kupa jing bahabneng ni dan kada wan aingu eme. Moya penlak sajisian pat jing kidikot juga jaseng dong madan bat Laban. Baginya don hakum kini kapor banwan ban kiu ban mane ban syakri me. Hakani ka ying ka kentang ka jong me. Tabi ngiwan nak donut. Ka baang nu ban syasko ka Ktien ka jong me. Ka ban pendap ingi kan trabi. Dak ka boa ka jong me. Haka jingat ti jongi. Kam tam kisngi bum kine kisngi ki ba e. Kisngi trabi mengyo i ka jingkala ki babon ki badan. Nrai penban ni duai. Ba menyerap ingi trabi bingen la. Ban syaniak teli hame. Ban IT ya ki met ki mensing ka jongi hame. Ba menyok penyalam ya ka jingat ti jongi ka malas ni. Bangin mat kan trai ka jingalam lenti ka jong me hagi benta barok jong ka jing mujungi nyai ngo eme trabit na benta jong ka por ha bungi on mani kum ne me ngi do men kar khu yi benta barok begini on pendep kham tam me trabit ka khubo ka begini yo lengbai pastor trabit ya iba trabit lengba juni ki benai ki lenyo shibon ki khubo la yo ben pensngau na ka ni ka jaka kan trabit bagi do men yo ban pensle yi kan tradu men sem khu jong me baga Ktien ka jong me ha ba ka mino na ka sintur ka jong i kan long ka boa ka jingum jungi iwe piwe ki bedan lengba jun ka janmet ngiduai ka pang trabi ka ne pom na ka menta ka jing ai ya ka bagi pabanget ka jungi ki jukapshan na ka pom sa ka pom wala ki pom ki ba e kum kini penban ngi yo i kan trabi bagi tiar jong ka balang ki slei de ba me kap khu kan trabi lengba ki long ying long sem ka jungi kap khu trabi ya ba on trabi ki bedan no shene ka kam nang pendap ki juran kam ka juki
Bagian don kamen sim ka jing it ya ka kam ko jong me. Banang ye no kelut rabit nak benta. Ka jing pen sapriang ya ka kapteng ko jong me. Haki caka babak ka palang ka menteri. Simti ka po basak jon ka jing syakri ka jong me. Haki kapteng Jesus Kristus ni pan. Amen. Ngilapoi siya kabanta ya kabangin ya sngap ya Ktien ka jong Blei. Bat shwa bangin ya siya skor ya Ktien jong Blei. Tungin ya ruai ya kasur jong ka jing duai. Ka jing ruai ka shispa lai pupra. Shispa lai pupra. Banwat ya Ktien jong me atrai ya rap ya nga. Ka kubor na ka Ktien ka bakut ka jong Blei. Ka ba umunsim jong Blei ukan tu yang ya kaban pensngew. Hapadeng jong pi. Ki para bangit hagi na ka ying ka bakantang bat hagi ying ki bapet bat ki basngap. Ya ka ni ka kubor. Kalong na ka tu ka banta ya ka bangala puli mentan haka basdang. Ka kitab unang ya lupa Amos. Kalanong kabapra, katway hado katsaw kadakot. Bat kap dekot padeng jong ganega kubor. Kalong kadakot kabakatway. Ngan puli ya ka kaong kumne. Hakmi kisngi kinwan. Ong utray ublay. Bangan pa ka jingkyrduh hakari. Ka jingkyrduh kupu. Limni ka jing sliang ya ka Henry ka jong ka iohsngew ya ka Ktien utray. Ngalai kerteng ya ka ni ka kubor. Ka jingkyrduh ban iohsngew ya ka Ktien Blei. Ka jingkyrduh ban iohsngew ya ka Ktien Blei. Amos uway na padeng kinong ya lupa. Jong ka spa snem ka bapra. Ubalalong prophet jong kahima kabasyatay. Uyatho lupa hakapor ka jing sensyar. Usim Uzaya hakahima Juda. Bat usim Jeroboam mubaar hakahima Israel. Ulontang unong aplang brot. Jong kaway kasnong rit. Badu Blei ulakot yau. Baun yeng kum unong yatu lupa. Hakapor kabakahima Israel. Kadon ha kajingkiw. Hakilyang baro. Kajingkiw. Hakasensyar hakakadar. Kajingkiw. Hakayo kakot. Bat kajingkiw. Haki ay baro. Hanray hapdeng kabakum kata ka jingkiw hakilyang baro. Kahima Israel kadon ya ka jinghyar
haka jinglong kabakan jaman siem. Ka jingkala naka jingmani ya Blei ubaim shaka jingmani ya ki Blei tau. Ka jingkala naka jaka kabadai ya ka ban pembena ya ka kerteng ka jong Blei ubaim shaka jaka kaba ki weipat ki Blei ki yo jaka. Bat hapdeng kabakum kata kapor. Blei ukot yo amos ya kaban yeng ya kaban ya tu lupa. Bat ka kubor pedeng jong amos kalong. Ban penrem ya ka jingle bat jinglong jong ki breu. Bat ru ban penbena ya ka jing bishar Blei. Kata ketika kubor pedeng jong amos ban kren persya yaki ki baki breu ki le ban khot yaki shaka jingkala ka bamut bat ban pen sngeuru yaki ka ba Blei unle lada kim wan pai para banget bat ki paralok ki ba ide kapor kanum sha bangin ya kren ya shibun ki henrengin ya pai bet shakane ka pang ka ba ngadon ya kaban pensngau hakabakum kani kapor ka jingkyrduh ban iohsngew ya ka Ktien utrai kay kabaki briu kilale para bangay beit jonga kamat kabaningkong kabangin ya kren kay kabaki briu kilale lani kay ka jinglong jong ki briu kabapelong yu Blei ban ong bangan sapa ya ka jingkyrduh ban iohsngew ya ka Ktien ka jong Blei. Ki don katu kan nitali ki ba ki briu ki le. Habon ki briu kamut ki nong shong shnong jong ka ni ka hima. Nadu ki ba hakli du hadu ki ba reddu. Ke ka rukom im jong ki ba ke ka ba ki le ka ba pelong yo Blei ban ong ya ki bangan sapa ka jingkyrduh ya ka Ktien utrai. Kidon shibun para banget bat ki paralok ki beit henrengin ya pektang ye ki bayadai bat kani ka benta kabaningkong kaba ki breu jong ka hima Israel kilale para banget beit jonga kadai ka jingkentat ya ka hukum utrai ka jingkentat ya ka hukum ka jong utrai. Ka kitab jong amos kalanong kabaar kadakhat kabasaw kaong yi kiniki Ktien kumni ong utrai namarlay teli ki ringkang ki jingringkang ki Juda shisha namar saw teli nganom penpai no ye ka jing shitom naki namar kila kentai no ya ka hukum utrai. Namar kila kentaj no ya ka hukum utrai. Kata kadai ka baningkong ka bakini ki breu haka hima Juda halani ka hima Israel kila le ban kentaj ya ka hukum utrai. Ngikan mau para bangay beit jonga haka basdang jong ka jingya lenti jong kini ki breu haka jingalam jong unong yalam jong ki Moses. Blei ulai ye kani ka hukum. Bat kata ka hukum ka ong kumni. Haka kitab Deuteronomy kalanong ka banriu saw hadu nyo ka dakhat ka ong kumni. Tusngaw a Israel utrai uba Blei jongi ulong uwei utrai. Men it ya utrai uba Blei jong me dalaka do'nuot baro, bat dalaka mensim baro, bat daka bor baro. Bat to ay bakini ki Ktien yaki banga hukum yame haka nigasngi kinyalong haka do'nuot jong me bat men yay hikay yaki hala ki kun. Kata ka hukum ka jong utray. Ko Israel tutip ba utrai Blei jong me ulong uwei utrai. Para bangay beit jonga
kajingkan tak jong kanike hima kalong bakala pelong ya unu Blei baunya long lem batiwei ki Blei ki bau Blei unum Laban sya dalai le ruem ban share ya kajing long Blei jongu batiwei pat la sya u Blei bapinya le lang bapinya share lang ya kajing long Blei jonga batiwei pat namar kataulah hukum yaki utrai ublei jongme ulong uwei. He is the only one God. Pimla banya buklang, pimla banya shimbentalang, pimla banya sherlang, ya unu ublei bat kiwei pat. Ublei umla sya ya kata. Bat kani ka jing kentai ka jing pen ken jongki ye kani ka hukum ka bautrai ulang habaki kila ya bulang ye ki wei pat ki Blei bal ki Blei ki bakila shnadur hakidur jongki kun masi ban bu hakani ka jaka banya manilang badune ublei umla sya ye kata balwang pila pen ken ya ka hukum ka jonga kani ka wei na pring ki daw ki bahat mat ki ba ublei yo bat ka ba ublei la sha ba ki briu jong u kinya share lang kinya shimbentalang kinya join lang banyo money ya ki wei pat ki Blei na Lord jong u na marula ong shaikdar men eat yo try u ba ublei jong me daka donut, daka mensim, daka bor baro. Kabamut pimla ban divide ya ka jingmani jongpi yaunu Blei bat ye ki wei pat. Pimla ban ya share ban ya money yaunu Blei bat ban money ki wei pat Blei la sya ya kata. Bat kani ka bentak ka baningkong para bangit be it jonga hautrai kani ka baja hakapor jongo amos. Bat kani ka jinja kabaja hakaspas nem kabar huwei. Ngila ya share lang ya ka jinglong jong Blei ubaim. Bat kiwei pat ki Blei. Ngila ya shimbentalang ngila ya stang banya wan lang banya bu lang ya Blei jonga bat jongpi ubaim. Bat kiwei pat ki Blei. Blei la sya ya kata. Kabar kaba kibriu hakani ka hima hakapor jong uamos kilale ang Ktien jong Blei amdai tang ba kila kentat ya ka hukum ka jong utrai kila kentat ru ya ki an ki jong utrai kila kentat ya ki an jong utrai amos kalenong ka baar kadakhat ka basaw bat kim shim sumar ya ki an jong u ha ki baki kpa jongki kila pensakma yaki ha ka baki kpa jongki kila juyan ki ai kini ki anjong utrai ki ai kini ki anjong utrai ki ba kanika hima kam shimla sumar ki anjong utrai ki kan thop ya baro ki hukum ya baro ki an bat kita ki jing bishar ki jong Blei snap ka kitab Deuteronomy kalanong kabasan lai puwei lai puar kaya tu yangi kiai kita ki an ki jong utrai tingan keren hame yaki hukum baro bat yaki an bat yaki jing bishar yaki bamen hikai haki bamen yo le yaki hakatagari yakabangan ai haki yakaban yo yaka namar kata pin sumar banle kumba utrai uba Blei jongpi ula hukum yapi lemne pinom pai syakadyang lemne syakamon kaju ka kitab Deuteronomy kalanong kaban riu dukat kabaningkong hatu kabalai ka ongkum ni kini ti kilong kita ki hukum kita ki an bat kita ki jing bishar ya ki ba utrai uba Blei jongpi ula hukum ban hikai yapi knang ba pin le ya ki hakatagari syaka ba pin salet syashiliang ban yo yaka batman shep ting ya utrai uba Blei jongme
Dakaba sumar yaki an jong u baro, bat yaki hukum jong u. Yaki banga hukum yame, mame, bat ukun jong me, bat ukun jong me. Baro kisni karta jong me. Ba anyo penslem ru yaki sni jong me. Tos ngau namar kata, Israel to sumar yakabanle. Kata kadai ka utray, uladep kren lupa. Lingba jong Moses, unong yalam jongki, uladep pensyai lupa, uladep pensngau tu lupa, bapi don kam yakabanle yakiniki an. Mday tang kapateng jong Moses. Baro kisni karta jong me. Kini kinikian, kiban yarap. Kiban penyat, ya ka jing im jongki, hang no bekidon. Kini kian, kiba kideban pentrekam, anda kilai yo la ka jong kahima. Andrai parabangai be i jong hautorai, ongga Ktien jong Blei, kila kentai, ya kian jong utorai. Mdai tang bagi kentai ya ka hukum, ka an jong utorai, ka ba utorai ulahuk ong ya ki, kila kentai. Ya kata kadi kabar kaba kibriu jong kahima hakapor jong u amos kilale kabalai bat kabakam snow shurkay parabangai be id jonga kabakini kibriu jong kani kahima kilale ong kani Ktien ka jong utray kila kentat ya kaban snap ya ka jing shisha. Kila kentat ya ka Ktien ka jing shisha. Pi parabangai be i jonga Blei jonga bat jong pi Blei jongi ubangi syakri uda Blei ubadap da ka jing isnay walau la kren yakiniki hukum yaki an hau Moses reus no tu yaka jinglong priu kabat bon sen ni klet bon sen ni mla namar kata kata upha yaki priu ki jongu ban pen sngew ban pen kan mau ban ai biang yaka Ktien ka jongu haki lersi anda kila nang yad layad kila don la ka jong kahima kila kiu ha kilyang baro kini kapateng ka banangwan lersi ka don ka jing baklet ka jing bam snutu ye kini ki an bat ki hukum utray namar kata kata Blei usay de ki priu ki jongu laki long ki prophet laki long ki lindo ne ki weipat ki banyarap ye ki priu bakin sngew tu bayak e ka baki day banle. Bat hang niru para bangai be jonga. Blei usay de ki briu jong u komu prophet. Bat ki way pat ban kren ye ka Ktien ke jing shisha. Hanrek ong ka Ktien jong Blei kila kentat ye kata. Snap ngan puli ka ka benta na ka kitab jong u amos kalenong ka banyo ka dekat ka bat chipo du kalai ka ong kumne. Anda kumta u Amazaya u lindo ka Bethel u lapha ha u Jerubawam usim Israel u daong. U Amos ula shet persya yame hapdeng ka yeng Israel kari kamla sya yaki Ktien jong u baro nabau Amos uong kumne u Jerubawam un yap da ka waitlam bat da shisha yaki Israel anyalam rauno nalakari u Amazaya ula ong hau Amos ru ame unong yoi Kelet pet yap no me syakari juda batu bam kpu hanta henrei wat yatu lupa syu ha Bethel nabakalong kajaka kentang usim bat kajaka basyong usim para bangit be jongala da pisnap ye kani uwe unu Amazaya uday urangba lindo Ubadai ban pendep yekinyam kurukom ha Bethel. Ka Bethel ngitip ha Bethel kamut kaying Blei bet kamut kaying el kamut Blei Bethel ane Bethel kamut kaying Blei. Batu Amazaya uday urang ba lindo jong kani ka jaka ubadai ban pendep ya balo kinyang kirukom hakani ka jaka ubadai mau uban yeng nakabenta ki priu bat
hapdeng Kipriu padu Blei, uday mau uban le kita ki baro, bat ka Bethel, kani ka jaka pedeng, jong ka jing mani Blei, hakani ka por jong Amos. Henry snap para bangay be jong hauturai, uni ubriu, uba lesi ladang isu perkat aka jing perkat briu jongi, unday mau uban yarap iki briu, uban hikai iki briu, uban pensau tu iki briu, papi don kamban snap yaga Ktien jong Blei, uban wan manyasat naka bentak briu ay kamat jong Blei, henry ka basngau si para bangay be jonga kay ka baja on ka Bible, Amazaya ula be yo Amos ba ulegno shari Juda lanila nga bu da ka way pat ka Ktien ka jingkang lat ban pensngau ya ka Ktien u Blei manu ba kang lat ban pensawa ya ka Ktien ka jong u Blei ha Bethel la baid jonga ki parabangay baid jonga uday uni penban ubakup ya ka kerdang kumurang ba lindo ngai syarkai parabangay baid jonga habang apek ya kinigisngi ki ba menta bangakren na kamenta yala di ngai syarkai I kumba kita ki bakup ya ka kerdang kum ki rang ba lindo kilong penban ki ding penkiang ban pensawa ya ka Ktien ka jong Blei para bangay be jong akisngi ki basharkai nganom jer kerteng iohsngew ni bana ni pule kita ki bangem kmi lenti ki balakup ya ka renyeng ya ka dur ya ka kerteng kumta kilong penban ki ding penkiang ban pensawa ya ka Ktien ka jong Blei ngachap ting para bangit pe jonga mar ngaru ngakup ya kata ka kerteng ngakup ya kata ka kerteng hanga ngachap ting damar kata ha bagawang ka kubor ngaduai Blei ya rab ya nga bangal Laban keren ya gay ka bamimon para bangit pe jonga wang kumno Amazaya Amos medey unong yoi kamot ubayoi prophet Mayo kilit what keren hani ha Bethel mayo kilit chala ka jong ka jaka keren hala ka jong ka jaka namar Amos uday na Juda mdon kamban wan korbar hang ni ha Bethel medey na Juda lit keren ha Juda mayo lit keren ya kata ka mayo tang hala ka jong ka jaka nai lit ya thu chani chatai para bangit bi chong ha utrai kalenong ka banyo ka khat riu ko ong shu kum ne ngap me wat ya thu lupa persya iki Israel but what keren persya ya ke yeng u Isak Amos wat ya thu lupa persya iki Israel wat keren persya ya ke yeng u Isak ko ki para bangit be chonga hautrai kani kadai ka baja lakang lat ban pensawa ya ka Ktien ka jong Blei bat us kabor jong ka pertai ka pendon kam dakini kita ki padai ban pensawa kita ki udai ban keren usaitan pendon kam ban daki ban kang lat ban keren ya ka Ktien ka jong Blei para bangit be jong hauterai nang ta susu ngiyoi umday tang balakang lat ban pensngau ya ka Ktien ka jong Blei hakan ke hima umday tang kum tang ba unong e thulu pa ula sha be la ne la berong yu ba unmi no na ka jaka rai snap u Amazaya u ong igini ki Ktien ki ba snau surkai para banget ba i jonga para lok ba i jonga ban perkhat u ong kum ne snap u ong kum ne naba kalong kajaka kentang usim bat kajaka basyong usim u Amazaya u ong yaw Amos ku Amos kani ka Bethel kadai ka jaka kentang jong usim bat kadai ka jaka syong usim para bangay biit jonga Bethel kadai ka ying u Blei
Henry menta ong u Amazaya kayeng u Blei kalakelalong kayeng jong usim. Kayeng u Blei ka Bethel kalakelalong kayeng usim. Habaong kayeng usim, kamut kayeng kabadeban kren, tang ya kita kiban pensngaw bahaya usim. Kayeng kabadeban kren, tang ya kita kiba usim uang. Upol uang yaw Timothy, hakapashiti kabaar jong u, kalanang kabasaw, kadakot kabalay bat kabasaw, upol uang yaw Timothy kumnes ngap. Namar kapor kanja habakinom siya askor ya kajinghikay badjanay henry habakidon kiskor batay kinya kenton haladi ya kinong hikay katbakum kichingkwa bray jongkihi batkin penpaino yala kiskor jongki nakajing shisha batkin pai shaki pureskam para bangay be jonga Baro sikata Bethel kayeng u Blei kayeng kabaka authority jong u Blei kadon kayeng kabaki hukum jong utray kisensyar kayeng kabaka bor jong utray kabaw menta kadai kayeng kabaus usensyar badule donbor ban kren haka dei ban kren tang ye kiban pensgau bhayu ban le haka dei tang ban le ye kita kiba uang para banget be jonga ngam tip pio I kumno ngilarung syakiba kum kita kibor para banget kayeng u Blei hapan up ye ka direction na way Haban batay dati bor jong kisim ban penyat ya kayeng u Blei. Ngilarung syata para banget ye jonga. Ngi kumbang il snow kumbam lelai snow kumba kapiang nrei lanang capture ya ka authority ya ka bor jong kayeng ka jong u Blei. Para bangen ngam tip pin snow kumno tamba kata ketika conviction kabau mensim jang u Blei uang yang ngila nang rung syaki bakum kita para bangen be jonga kiban sapen poi yang ba ya pi bangen iohsngew shu nakanika jaka ya ka yeng ya ka kubor jang u Blei namar lanang shimti nakayeng jang u Blei syaka yeng jong kisim Naka authority jong u Blei, syaka authority jong kisim. Saya berkat mapi para bangin. Saya berkat mapi para lok be jonga. Tang baka takade kaba u Blei upen pau kat banya dan syong ban berkat u Blei upen ya kan ikatur. Balai ka jingkyrduh ya ka Ktien u Blei kawan ha kan ikajaka dei namar ba lanang kejap ya kan ni kabor jong ka Ktien u Blei. Kuki Amazaya jong kini kisngi ngin syua ngap jam. Ngin syua keren tang ya kata kaban pensngau ha ya kinong ngap. Ngin iohsngew bang ikup ya karup jong ki Amazaya. Ningin le ya kabadai. Ningin kren ya kabadai. Ngasyap ding I kumbaki Amazaya jong kanigasngi kilasngew bang tang ya ka krup kabaki kup kum ki Amazaya. Mlei yalam kat yalam. Lekat balik usim ngati nabat ya kekerteng rang ba lindo. Lekat bamele mangati urang ba lindo. Para banget bihit nga hakabakum kita gipor ngem. Bad hakabakum kani gipor kini kita kijingle ke bagi priu kile kila kentat ya ka hukum utrai. Kila kentat ya ka ain utrai. Kila kentat ban snap ya ka jing shisha. Andai snap ka ka bau Amos ule. Amos ule ayu. Maruai udon syari nong wai.
bad wong ni Ktien ngap prabangen amos nyo khat sao khat riu anda kum tau amos lo ya thu ba ong hau amazaya ngam shim long unong ya thu lupa lemne ukun unong ya thu lupa nrai ngalong uba sumar jingri bat unong trai briso dumbur te utrai ula shimno yanga nagabasharai ka kunhun bat utrai ula ong hanga kelek ya thu lupa ha Israel kipriu chonga o amos sapdeng kabakum kita kapor lada day kiwe o unjin la mare no panlit mare no shadri juda ngan le yu ban shong hang ni hakabam don basngap wat uni orang baling do ubang nang perkhat unya rab yanga uang ya kileng no shi juda ula de ban leng no re u amos open shisha ya ka jingkot chango open shisha ya kai kabo Blei la khat yu wang ngam dei unong ye thu lupa ngam dei lu kun jong unong ye thu lupa ngadei tang ubriu alienan unong ablang brot bat unong sumar ding dumbur hanrei namar bo trai la khat yanga ngan bat scan ye ka jing khat utrai para banget ba i jonga utau dei ubriu jong Blei Bangaw ngi piki para bangay di jonga ngi don kam yeki amos hakinigis ngi yeki amasaya ngi don kam yeki amos kiban sngew tu yeka jingkot jangu Blei ngin se jet yeki ranba para bangay di jonga duai hau Blei para bangay kabalang hakinigis ngi kibamanta ka don kam yeki amos kiban sngew tu yeka call ki ordinary people kiban don Henry kiban chukongo yeka jingkot jangu Blei bat kiban yeng nakabantau Blei o kabalang ka don kam ye kita ku parabengay be jonga namar kisngi kiba kalapoy bat kabalang kan haban yai hakini kisngi kiba ngi don kam ye ki amos kiban tikna bo Blei legit bat kiban yeng snabu amos uangum no namar katat tus ngau mame ye Ktien utrai amazaya medei urang ba lingdo haka jingshisha dei mame uban leit akamat utrai uban ong trai kren ayu medon man kren ringa ong yame snow mame ye Ktien utrai para bangi be jonga ngong ipi kanika kubor kala kren ning kong yanga ublei pen kenduk ning kong yanga ban ong mame snow ye Ktien jonga ko amazaya snow ye Ktien jonga para bangi be jonga ngisno kmen yo amos shimla pet no shimla lein no shimla seranda no andre wang ngan yeng ban pensawa namaru trai ula khat yana para bangi be jonga hau trai habawa amos sulai yeng ban kren nginya pai kamat kabalai ke ka bo Blei ule kibriu ki kentat ya ka hukum kibriu ki kentat ya ka an kibriu ki kentat ban snap ya ka jing shisha u amos ti u yeng ban kren ya ka ngin snap u ka bo Blei ule para bangi bi junga ka baning kong shwa ba u Blei unwan ra yaki ki ba u ula ong banwan ra ka jingkyrduh ya ka Ktien jong Blei Blei jonga ba jong piu de Blei ba dap da ka jing isnai namar kata para bangi bi jonga pentu ye ka jing bitar jong dei namar ba le dei namar bukala dei namar de Blei ba dap da ka jing isnai ba shwa ba kata ka jingkyrduh kanwan ka ba ule Blei usneng ye ki ba ken pai ba snap ye ka Ktien utrai Blei upa di ki jing sneng upa di ki jing ja hakani ka hima baki briu kin snap no ye ka Ktien jong utrai baki briu kin wan pai biang kin pin shashkur biang ye ka Ktien jong utrai lada pipuli ka lanong ka pasaw na do ka khat ka ban riu to ka sipo ka ye thu ingi ki bo Blei le ngan chu jer ka teng ka por kam sha ka baning kong Blei wan ra ka jingkyrduh bam Kalandang basaw to kat ban riu, kaba aru Blei wan ra ka jing terkong, kalandang basaw to kat ban nyo bat pra, kaba balai u Blei wan ra ka jing yap tram bat ka jing bam kenyang, kalandang basaw to kat bakandai.
Kabasau ublei wan rai ka jingyap klam sau shipo. Kabasan ublei usha bagi thma kinwan sau shipo. Kita kini ki jingja ki ba ublei upenja kan ki hima. Balai bagi beriu kin snap noi ka Ktien jong utrai bagi beriu kin kendet benriu bagi beriu kin ai deng ka skor jong ki syaga Ktien utrai syaga hukum jong u. Andai snap ke ka bagi kajubab jong ki beriu ublei ong penban pim shim pai shanga ong utrai. Penban pim shim pai shanga ong utrai san sien utrai u ong ye kita ki jo ki Ktien pi ba man mudur ka man sien jo ublei kai ap san sien ublei wong wan pai pim wan pai snap ye ka Ktien jong a pim snap hado san sien dadai mangama pi para bangit be jong a hisian arsien lai sien do tangi la thai ong uneum tres ngap lon kam shu ban kren ru ublei do san sien maru kwati baki brukin snap noi ka Ktien jong u anrei pem shim wan pai shanga namar kata katau ka ba ar ka bu ublei wangan le ngan wan ra ka jingkyrduh ngan wan ra ka jingkyrduh hakmi kisngi kin wan ong utrai ublei ngan pa ka jingkyrduh hakari ka jingkyrduh kpu lemne ka jing sliang ye ka hanrei ka iohsngew ye ki Ktien utrai ka jingkyrduh ngala ailat ngala penja di jingja pa pipinwan bang snap ye ka Ktien jong a pimwan sakaingan le para bangit be jong ngap chim bagani wat kani ka jing pangklam ka baja hak ka berthai baro ka wei ka dei ka jing plate ka jing nyalam ublei udon ka jong ka jing thmu ban ngayui ba ublei ukwa balim ba kani ka jingja kibriu kinwan ban snap kinwan ban pai show blei rei para bangit be jong dang don chibu ki bale bom sunyo dan don chipun ki bong ni nom wan pai ngin yard halaga jong ga jing start ngin yard halaga jong ga jing champagne ngin yard halaga jong ga jing berkat namar tau blei ong pim sunyo ngalale kum taru pim wan pai ngan pha daga wei ga jingkyrduh ga jingkyrduh bam ga jingkyrduh oim ka jingkyrduh ye ka Ktien jong blei oh para bangit be jong a kam shurkai ka klam covid ne kam shurkai ka klam banom iohsngew ye ka Ktien utrai Jesu ang tang du kpu bu briunim anrei ta pa ta baro ki Ktien ki ba mi na ka shentor jong a oh ya ka klam covid nila ya shep tieng hadu kat ni nila ya shep tieng lap pendu tia do dem la pen shep tieng lot yang ya pi para bangit be jong a pin shamo amwan ublei un pa ta kan ni ka ba kam shurkai inom iohsngew ya ka Ktien utrai balhabang perkhat ya kan Ktien jingkyrduh nga persyang ya ka banwat ya ka Ktien ka bala pendon kami kan Ktien jingkyrduh ngan batai lingkot ka por kal ayat ka don ya kan ka jingmut ka baningkong ka jingyap tngan ka jingmut ka baar ka jing banom iohsngew shu ya ka sur ka jingmut ka balai ka jing banom la shu ban penbena banom la shu ban yathu banom la shu ban pensawajam baka jingmut ka bas saw ka dei banom don shu ka jing yalumlang para bangay be jong a ngim larung sya kita kipor kimla dei ki dak kishin ki ban sawan ra ka jingkyrduh ban iohsngew ya ka Ktien jong blei nga ong ipi ka Ktien ngala persyang banwat ka ong ka jing bam iohsngew shu ka sur Riu nyo benai pi iohsngew sur na ka ni ka jaka ya ka Ktien jong blei ban syuk ban penbena ban yathuk ban pensawa para bangit be jong a habang syong kini kisngi nga berkat ngadang ya keren bagi ki para nong syarai kai ka bakta jur yang kalong bahadu menta usnem nga klem yo ban yalap malaki por ngalek ban yalap keleng endai menta nga klem yo mladaimu kipor kibangin dolat ban pensawa
ngang ta ju shu ong kene Ktien ka jingmut ban ya lumlang mlanang lihat chata para bagai bi jonga nam syukran ti kai ka baka Bible ka ong ngai yang hai ka ni ka authority jong ka Ktien ka chau Blei ka bau Blei ula pan kamparinga ban kren sei ki jing lumlang para bagai bi jonga lanang kejap nang kejam namar bangila le bam senyau ya ka Ktien ka chau trai badu Blei wang ngan sapa ka jingkyrduh bandala pa ikan ika jingkyrduh para bangai bi junga kei ka banja habawan ka jingkyrduh banyo snow ika Ktien jong Blei ong yom lei am lei pi so ka Ktien jong Blei ni don ka bam ka di dang biang le snap u Blei ong yu amos ong kunte habakan wan ka jingkyrduh ya ka Ktien jonga kabaning kong ka e kabanja kibreu kinyaphet shani bachatai banwat ya ka Ktien utrai hanre kinom shem ya ka amos prakadar kinya chen nakaduryaw shakaduryaw bat na shatay hadu mingi kinyaphet shadu shani bachaway banwat ya ka Ktien utrai kinom shem ya ka andala pa u Blei ka ni ka jingkyrduh pilek keleng ka pertai ya keleng ka pertai penom shem para bagai nakam tahu vaksin nakam tahu new covid ngidang ya persang kiri ha ka pertai ngidang ya persang bat kindang ya wat bat ngi ka jing start breaking saya shem ndalawan ka jingkyrduh Ktien Blei pin wat penom shem mong Blei kabaar para bagai bi junga ka banja kisamla kinyap ler namar ka basliang amos prakalai hakatagasngi kitay sokti bab habreu bat kisamla kinyap ler namar ka basliang lapendon kam dagan ka Ktien tay sokti bab habreu bat kisamla kabakren yagata ka prime age kapor jong ka jingklan kapor ka ba itanatam kapor ka ba kisngau kumba kani ka dur habreu jongki bat kani ka jingklan jong ka jinglong samla jongki kadai baro yaki batkin snow sarong hakata nre angka Bible wat kita kibas snow sarong hakabor jing klan hakabor jing itanat hakabor jing papriu jongki kinyap ler para samla ba iye jonga hanno pidon ha kanega por para samla ba iye jonga ongas ngau shepting ti piale bam sunyo menta angka Bible pis ngau sarong halaga jonga bor halaga jonga jingklan halaga jonga dur pin sayap ler angka Bible shano pija aku para samla ba iye jonga pin shue shong piong nim don kam ni ayo ka jing snau pha ni don ka dur ka ba itanat ni don ka met ka ba klan kata kala biang para samla ba i jonga u Blei wong pin sayap ler ndala pha ye ka ni ka jingkyrduh kendet benreu ko para samla hang no pidon na ka ni ka bor kendet benreu ka ni ka kubor u Blei pi yo ka jinglap ler ka wan pin yap ler namar ka basliang ngong ka bat kabalai kiba mane ya ki wei ki Blei ken kelam kita kiba smai daka pop ka Samaria bat kiba ong kat ba imu Blei jong me kodan kat ba im karukom Bersheba kita ken kelon bat ken yang shu lanoro ko kibreu jo ke hima Israel pia manilangi kini ki Blei pimane yekini ki Blei jong ka Samaria pimane yekini ki Blei jong ki Dan pim im karukom im jong ki Bersheba pin kalon para banget be he jong how try namar u try u bau Blei ulang uwei tang mau hi kita kini ki banja haba ka jingkyrduh ya ka Ktien u Blei kan wan para banget be chonga kat bau Blei udang ai ngi kan kapor kat ba u Blei udang sha ngi ban snow tung ni kendet ban reu no o para banget be chonga ngakhat ye phi ki padang ye lesting ma phi ki padang ye snow shepting ki jono yo ba ka ta kapor kawan phi trang pinom yo snow show kat ba kan ka jing sawa dang yo kat badang pen sawa ki jon wan mare jon
kat ba kat Bethel kadam pensawa ya ka Ktien jong Blei o yeng joj wan no ya ka por ka poi pi kwa pi le wat ka leng pim yo samla be i jonga kat ba u Blei dong ai pi ka bor met bakwet bakya marek loi wan yo pin yap ler but no pi ki paralok bat ki parabangeng ki bampat mat ki bampat mani ki bampat ma ki brang mani ki wai pat ki Blei wan no yo pin talan ang utrai u Blei nam ta ka borom jong amen ni twai ni ai ngoi me a Blei ne ka banda ka kubor ni sngo kmen a Blei ba melong u Blei ba kran u shakri u bered u jong me trai u la pen sawai ka ne ka kubor kaba mema la keren lemba chong try to keren lemba chong kani ka kubor kiba snap try hangni haki jaka baro kiba snap lemba chong ka YouTube channel menta balesi kiban sa snap lu try men sim jong me un pen kando ba shwa kada ka sngi jong ka jingkyrduh ya ka Ktien jong me kanja o ki breu ken mare ban wan ban snap ken mare try nga duai kerpangi samla Hanu bigi don try pen kendo yaki. Bakinum snow sarong ye ka jinglong im samla haki jong ka do. And re Blei bikin snow to baki don kam ye ka Ktien jome. Pedang gini ka jing duai ka buram shamengi ai with Jesus. Amen. Blei kor khu ingi baro ki wasngap. Blei kor khu pi para bangi bi jonga. Angin mi de ka kubor. Ngin mi de ka jing snow sherham. Bakat bangi dang la pan iohsngew. Ngin ngin snap ya ka ngin penwai de kajing ruai ke balai spa kandai bu kandai kajing ruai ke balai spa kandai kan kandai men sim jonga nang lek kilom ki badang sa kim long kam krau ya ki wei balala hadin jonga de kajing ruai nan karpat ye reverend wan kamenling do wan sapalat yang ite ka bakar khu penwai lai spa kandai bu kandai Hagwai no jangar gijing shakri gijing ye Ktien gab em bakbaran bor gajome ai bakajing it ba gajong Blei kupa gajing ai gajong trang no pan em jing Jesus Christ gajing slok gab thiang machat bor gajong men sima khoi jong dap kar hailam ngi wei shakri yemin ka por
lambat ki pat ru ku be syakri me hak keleng satla ka perthai narumta bat syuki ortai bobam cukut ro amen